ki laiseng bagan thup ya ke UHM WKSU bat MYF lengba ke presiden kata uba M nongrem ba dison bat ba hamar lengkoi ha kalai potrik uno opera araja ar ki lalai banjurip ya ki building jeng katnat industry belasui lengkrang klempendon kam ha ka jing shisha ka jing trei ye ki te ki building ban a jing hi kai yo kam yo jam ya ki samla la pendep na do uleber jeng usnem araja ar puwe penman ki te ki building kulas jeng lengkrang klem tre kam satya but don tier don tar ai hapo jong ki te ki building but shamel don show ba pej bat bajungo lakban pen ken mau balate ye ki te ki building lengba jong ka NEC scheme ka balong r point kandai pen rew lak tengka but ka jing thmu ka long ban a jing hi kai ye ki samla ban seng kam seng jam Henry ka balongo kalong bahadu menta don dak show kini ki building ba i im ta wan jul wan pai kini ka building jong ke te monovet jong ke entrepreneurship center kita jika ai jing kai ya kini ki samla wat kau macam yang bagai industri but ya kini ki building la kat kum kepala thol ti mau nurim kalong ba la finance deka NEC kumba ong wisam la mane ka skim ka ba kon atur kene penrulak di sakoi kalong ba kane ka jeka mata kalong kum ka jeka bom don ni patlim sudah difang kampat function adu mata wat ketika get udang kang adu mata ka bana du ajar pui ya kane ya kini ki building ba ba jangan ke center la pendep mereka pas ngulu lingkau mata kalong ba apa ya mau ngirim bulat tung pada building ru tidak pandap adu menta kalau ba empat don sanction empat memang tengkai nam ta kinong tray ban tray kan kejaka di kedua ya ke sarkar bahkan le no kam kloi kan kam ban pha no kinong tray man power apa ke bandai ban ai ka ya ka service ka kini ki building kerang bakaji metoi kan long ya baro ki ba jom ka thai yang jungi ki license palang ki badon po west kasil hakane ka sngi ka pemerintah ilawan ya ka ban pej ban jungo ya kini ki ying ki berate pat pala pendep ini ki ying nadu usnam arjar we pala sanction ya kani ka scheme hang ni nadu usnam arjar khatnyo tendai ka ka penlengo yang ni hadin mi liwat jing tip na ka department ka badai pej ya kani ka sanction ka ba dei hok ya ban sanction ban yo ik ta jaka ai jing hikai hai bu puncak ki kam po industri handrai hadu menta new i yak ni ying ki long thli bersuda tang ki ni ying ki bala pendap rai po hami pai kamera don ai je nakaliang jongi kum ki lai kan hun seng balang ni kerpat ya government bawat penlong mau benar ya ki no ki do jing teh po west kasil kam taman oston kumbang yo i ya ki wei par jing teh ki office sarkar po jongka nongston bun sin ni i tek kum ki to ki bomana ki ba sanam patenam tin mar kata tau iwan ni ko por ban kentu ya sarkar balek kloi ni kam khnang be ki paj ba no chung chung jong west kasil kam taman nongston ba kin yo jimuntoi na ki ni ki ying ki bla pelut kumba ar klur khandai phundulak ti ngi skamba lengba kani ko por ka sarkar kan yo i bat kan yo skau ya kini kijing kerpat kijungi bakin skau ha ya kaban sanction no ya ita kijinun kam hangni nang baki khun samla kilong mi kilong pa ya baki dai ban yo jimutoi kin yo no nang ni sikmat baraka juga por ngi kerpat ya ka tenat pada pej ya kani ka jingtai hangni bakin IT no syaka office industry kenang baki la ya ban le ban kam ki license kun ka UHM MYF bat ka WKSU ikan syang ni ba mangin syukut tak ni ngin yai budin ni kan hadu ndapoi sun tamai ngin yai budin ni kan kalong bet ba ngin hadu ban i ban kindon taki nong train ni ki ba pen trekam no ya kan ka jaka